Nagabinda bon banai bon snem pim shimla shaya ka jing shai but ka ler jang utrai ban rung ha ka jingim jambi ka ler jang ka jingid ka ler jang ka jingma ka ler jang ka jingsuk but ka jing shai ka bataba ha ka jingim jambi bandu veino yakita ki jingdum baro babbe ko himmen ko para lada pikalla lamba mutlop nakaban kang iya ka jingkang ka bau jisu wakwa papin play pin kalla long ka jaka shong jong obaman namar obaman unchim kabu yapi ko himmen ko para minta kasngi jisu kod wer yapi to play kloya ka jingkang walada pilomba mutlop katno ro walada pidon kano ka daw bakang yapi ban tur sha jania jisu ban le jingya seng ban shimya ka ta jingarai ban one pai biang ko himmen ko para jisu nyarap yapi ban shim ka ta jingarai ladapi kongu yawu ladapi play ka Bible ban pulay bat puson pin sa yo mensiam ladapi snab ya kaktinu bale kala kren happy kanyarap yapi ban pinjam kendiat ya ka donot ka ba ejampi kanamba ujisu unayapi ya ka donot ubriyo da ka ba bengno donot mau ha ka jingim jambi ujisu en karko yapi pi ki ba snap ya nga pi ke ba puson rangkat bat nga ko himmen ko para shimya ka jingarai ban pliya ka jingkang ha kamatu jisu ha kane ka ayom lend ujisu utti biang ha ka jingkang janga jingem jampi ha ka jingkang janga mensiam jampi ha kita ke barra ka balam bli ka ba pilam blin ban le ujisu ko ban ba ko ban shong bam rangkat bat pi badu ko ban pen kamen yapi lese ka jingkamen barwa ka ba pi wat men da kam long eye ka ba yenu jor bat ka jingkamen bat ka jingsut ka ba ujisu la ban ra ha ka jingem jampi kala kabamod kendit benriu idia ujisu pediang ya ujisu shashkor yawu ukren eye kabakerpang nagabenda jambi